Syariat thung khomo kabos pakit kumba lai phongut kibriu. Om duna ya kalai ngut kibriu ki layap bat katu kat ningut ki weipat ki lamen saw hadien bakabos jong ka Himachal Road Transport Corporation lani HRTC kabakit palat lai phongut ki nonglet nongwan kalhap syapo karyat kabajeliu bha kathan vikas nagar jong ka deradun ha ka step jong ka sngi balang ong ki he sarkar. Kani ka jingjia accident kalajia Hajan sudoi khat ha kithan kwanu ha kapala yathu ba kani kabos HRTC kabayat na chopal nirwa sha pawanta sahib ha Himachal Pradesh kaladu bor banha ha shapo kirian lai ngut ki khat no na ha katei ka chaka kat ba palat khat san ngut pat lai yathu bakilamin saw jor ha katei ka jingjia lapen tikna ki bor panyat Katkum gajing yathu ki he sarkar katei ka bos kalapoi hanihwa na chopal dipot ha kapor kum banriu steng min step bat kadang yat sha pawanta sahib lengba kalinti minas kwanu haripur layathu bakidon palat lai phongut kibriu ki badon ha katei ka bos ha katei ka por kani ka jingjia accident kalachia ha kapor shipho baje ai min step ki jingtip banengkong ki yathu bakat ba kadang ailat yakawai katrok hajan sudoi khat ha ka surok minas kwanui haripur ka jingker jong ka surok kalatwa kumta ka bos HRTC kaladu bor kham hadin katei ka jingjia accident ki nongshong snong kilalait mar sha katei ka chaka bat kilas dang ban yarap ha ki kam ai jingarap ban pelat im yaki Maria yo jingtip halor kani ka jingjia ki kenhun na ka bor sensar pulit bat ki kunhun jo State Disaster Response Force lani SDRF ki lapha mar sha katei ka chaka Pushkar Singh Dhami u menteri rangba ke Uttarakhand u lapin pau ya ka jing skokya halor katei ka jingjia bat ulong ba udang but dien bha ya katei ka jingjia Nilayo ya khubor ka basngusi hadu kata halor kani ka jingjia accident ka bos jong ka Himachal Transport Corporation ha ka surak kwanu minas motor road ha ka than kalsi jong ka Dehradun Maria yo jingtep halor kani ka jingjia accident ngalaya kren bat u district magistrate lingba kapun bat ai ya ka jingtha ke bedon kam ha ka pos miha ong u chief minister ha ka pos Ula benrap ru ba ki bor sensar district bat ki pulit ke lapan stat ya ki kam ai jingarap ban pelat em. Ladanon kam kinu ki nonglej nongwan ki pemin saujur on penkit da ka lig sun bat pentia sya ki caka sumar bakam biang. Ngaduai hau blay na ka benta ka jingkot jingkia jang baro ki nonglej nongwan ulaong. Bat ki bor penyat ki layathu ba ki dang ap ya ka jingtip ba beniat.